second time खावा देते रहना पड़ेगा ना ऐसे कंडीशन में Selat ke apat sepsi ke basyir kai bahad duga tata ya ke jelas Sikkim ke badan hang ne hapa North East India jongi. Ka apat sepsi ha ke bapilaban sakhihi lingba kene ke video kadai ke jing ther cho ulaba bat ke jing slay ke barat ba ha ke ba kibreu da ki pau hajarut ki basyang basa ha ke te ke jela ki lasyak ta jam. Ka jing ther lenter cho ulaba bat ke jing selat jang kal yang kal ngit kala pin kelalong syaka jing slay ke barat ba bat ka badang ne saru hadu menta hak ba kibreu hadu kumba ar hajar ngut ki balasya tak jam bat ki balasya penjuluar ki yang kisam jongki bat kita kibreu menta kilalong kilanat ha kate ke jela ki ding ki sit ki pos elektrik ki surak ba ki jingking ki bada ki pau teli ki lasya penjuluar bat menta kayat kayang ha kate ke jela kala tholot nadang syadang Henry ke bas ngausi ke baki paiba kilaya pangnot kilaya yam kilaya ngausi ketang kalong ba kane ke jing slay kala bambreu hadu kumba khat saungut ki men simbreu jong kate ke jela bat amtang ba ka bambreu Henry hadu kumba sispa arngot pat ki bre ki bala suja klep ki bala suja ngai hadin baki nang pelai ki ang baki klam lap ya ka serngeu ya ka tres jong kita ki bre ki bala ja klep banap dang gini ki sispa arngot layatho arngot ki de ki sipai jong kari India habak mi beni halor kene ke jingjia ki break beri pet ya ka bor cha kamariang ki bana po kari India bat kumju na kate ke jela ki layatho ba kane ke jingslay ka barat ba bat ka ban sapelong hadu kane kadai tang na kadau ka jing ther lenter jong ulah ba mat sagawairu amba dei tong ka jing ther lenter jong ulah ba Henry sagawairu la suba badai ka jing jong utha na syakle jong kate ke jelas Sikkim namar ba ka jelas Sikkim kaya jan bo ulum Himalaya ubadai ulum tha kumta ka jing ther lenter jong ulah ba bat ka basa pelong sya ka saw ka basyar khe bat kum ju ka jing jong utha ka sa pelong ya kate ka ka barat ba bahkan tu na syakle jong kate ka jela bat poi syatrai jong kate ka jela bat kane ko ba ko saw ka bahaban yalenti lingba kate ka wa ba ya ka bala tip kerteng kata ka testa ha ka ba kate ka wa ka dan artat ya ka dam ka bahedu tam apa ka jelas Sikkim ya ka bala tip kerteng mata ka chung thang dam kane ka dam kala bathai pom bat ka jing kordet ka basyir khai tasam ki pai ba sharum jakate ka dam kilamat menen kasngi bat menta kasngi hakabai dei bat kane ka jingjia u prime minister jangari India u Narendra Modi ula phon yu chief minister jaka jelas Sikkim bon ai ka jingyarap ka bapura saki break ba kordet bat ki ba mat ya ka jing shamjen jenjar ha kate ka jingjia bat u defense minister jangari India ru Rajnath Singh ula bathai ki sipai jangari India bakin le yarap mardot ya ki lanat na kate ka jingjia bat hadu menta layathu bahadu lay hajar ngut ki tores ki bana kelang sodang jangari India ki lasu sakut ha kate ke jela bat nakaliang jaka sarkar jaka jelas Sikkim ru hadu kumba arf sautli ki jaka bansa ki bre ki ba mat yang ka jing kordet kita ki arf sautli ki jaka ki bre mentala damam hadin baka sarkar Sikkim kala ai ya ka jingyada bat ka jingyarap ka bapura ya ki bre ki balamat ya ka ne ka jing kordet